kane ka Mass Bakhuid, ngin duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong i Rian Nongsiang, Joshua Nongsiang, Mewan Bha Nongsiang. Bad ruh ka jingsngewnguh na i Sylvester Warshong na ka bynta jingkyrkhu jong U Blei. Bad na ka bynta jingkha jong i Wilson Suting. Jingrwai sdang Mass Bakhuid nombar 336. Sha duwan U Trai ngin kyrheng katba duh. Sha duwan U Trai ngin kyrheng katba duh. Da jingkñia bakhuid bad u lyngdoh U Trai ngi ainguh. Sha duwan U Trai ngin kyrheng katba duh. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist bad ka jingïeit jong U Blei lem bad ka jingsyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi baroh. Ko hynmen ko para, sa shisien ha kane ka step ngi la ïoh pdiang ki jingaiei, ki jingkyrkhu ki jong U Blei ha ka jingim jong ngi ba marwei, ha ka ïing ka sem ka jong ngi. Ka dei hok ïa nga bad ïa phi ba ngin wan man ka step ban ïaroh ïa u. Ka dei hok ïa nga bad ïa phi man ka step ban wan ban aiti ïa lade ha u, namar ngi tip bad ngi sngewthuh ba ngi lah ban pyndep ïa ka sngi kaba mynnin, ngi lah ban ïohthiah mynmiet da ka jingsuk kynjai, namar U Trai uba la ri, uba la sumar ïa ngi, namar U Trai u don ryngkat bad ngi. Dei namar kata ka daw ma nga ma phi ngi hap ban sngewthuh ba ngi dei ban aiti ïa lade ha u, ba ngi dei ban don ryngkat bad u. Haba ma ngi ngi don ryngkat bad u, ma u khlem pep un wan ban shong ban sah bad ngi. Dei namar kata ka daw ko hynmen ko para, man ka step lyngba kane ka Mass kaba khuid ngi wan ban aiti, ngi wan ban tyrwa ïa lade ha U Trai. Bad ha kajuh ka por, kumba u pynkynmaw, kumba u ong ha u Moses, ka jaka kaba khuid ka dei ka jaka kaba me ïeng. Dei namar kata ka daw U Trai u kyrpad bad u ong ha u Moses, law ïa ki juti ki jong me. Te ngi ruh ko hynmen ko para ha kane ka step, haba ngi ïeng ha kane ka jaka kaba khuid, ka jaka kaba kyntang ka jong U Blei, to kein ngin law, to kein ngin bret noh ïa ki pop ki sang, ïa kita ki jingduna ki jong ngi baroh, khnang ba ngin long shisha kita ki briew kiba bit dor ban ïeng bad ban tyrwa ïa lade, ban tyrwa ïa ki jingtyrwa jong ngi, ïa ki jingdonkam jong ngi ha kane ka Mass kaba khuid. Ngin sngewsih ïa la ki jong ki pop ba ngin pynmap na U Trai lyngba ka jingduwai jong ngi. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ïa phi ko hynmen ko para, ba nga la pop da ka jingpyrkhat, da ka ktien, da ki kam, bad da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah kathei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad da la map ïa ki pop jong ngi un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist sumar, ko Khrist Trai, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ko Blei, me uba ai bainong ïa ki kam jong ki bahok, bad uba tyrwa ïa ka jingmap ha ki pop, ha ki nongpop kiba kylla kaba mut. To isynei ïa ngi kiba khot kyrpad ïa me, ba ka jingphla ïa ka jinglong bapop jong ngi kin ïarap ban ïoh jingmap na ka bynta ki lait ki let ki jong ngi. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad ba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab u Isaïah. U Trai u ong kumne: Ha ka ïa ka jingaiei nga la jubab ïa phi, ha ka sngi jingpynim nga la ïarap ïa phi. Nga la ri ïa phi bad nga la thung ïa phi ban long ka jutang ïa ki paidbah, ban tei biang ïa ka ri, bad ban pynbynta ïa ki nongkynti kiba sah shrah. Da kaba ong ha ki koidi, ale mih, ha kito kiba don ha ka jingdum pyni ïa lade. Kin sa ïoh bam ha baroh shi lynter ki lynti, halor ki syntait shyiap ba shyllen baroh. Kin sa long ki jaka bam phlang jong ki, kin ym thngan, kin ym sliang, ka lyer kaba shit tyrha bad ka sngi kin ym pyndik ïa ka. Naba uta uba isynei ïa ki un sa btien ïa ki, bad hajan ki umpohliew un sa ïalam ïa ki. Bad ngan pynlong ïa ki lum bah jong nga baroh ka lynti, bad ïa ki lynti bah jong nga yn sa kynton. Ha khmih, kine kin wan na sha jngai, bad ha khmih, kine kiba na shatei bad na sepngi, bad kine kiba na shinim. To rwai kmen ko bneng, bad to shad kmen ko khyndew. To kynhoi ko lum bah, to rwai jam. Naba U Trai u la pyntngen ïa la u paid, bad un sa isynei ïa kiba la nod jong u. Pynban ka Sion ka la ong, U Trai u la ïehnoh ïa nga, U Trai jong nga u la klet ïa nga. Ka lah mo ba ka kmie ban klet ïa i khun jong ka iba dang buiñ, ban kan ym ïeit shuh ïa u khun ka kpoh jong ka? Wat lada kine ki klet, nga te ngan ym klet ïa pha da lei lei. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 145, nombar 865. 865. Antiphon kaba ar. Bahok ha ki jingrwai jong u, sngewrit ïa ngi baroh, long U Trai hajan baroh, ba wad ïa u. Ki khmat baroh ki khmih sha me, ki khmat jingthaw baroh, me ai bam ai sa ïa ki ha la aïom. Kyrshan U Trai ïa ki baswai, kyntiew kiba kyllon. Plie kti U Trai, U Trai, jingkwah baroh, bahok ha ki jingrwai jong u, sngewrit ïa ngi baroh, long U Trai hajan baroh, Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu. Ïeng joit ban sngap ka gospel jong u. U Blei u la ïeit ïa ka pyrthei ba u la aiti noh ïa la u jong u Khun, ba uno uno uba ngeit ha u un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu. Ïeng joit ban sngap ka gospel jong u. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por, u Jisu u la phai ktien ha ki Jiw. U Kpa jong nga u dang ïai trei, bad nga ruh nga trei. Dei na kane ka daw ba ki Jiw ki la nang wad dong ban pynïap ïa u. Namar ym dei tang ba u pynkheiñ ïa ka Sabbath, hynrei u la ong ba U Blei u long u Kpa jong u hi. Bad ha kane ka rukom u la pynryngkat ïalade bad U Blei. U Jisu u la ong ha ki, shisha shisha nga ong ha phi, u Khun um lah ban leh ei ei da lade, hynrei tang ïa kaba u ïohi ba u Kpa u leh. Naba kat ïa kaba u leh, ïa kata u Khun ruh u leh. Naba u Kpa u ïeit ïa la u Khun, bad u pyni ha u ïa kata baroh kaba u hi u leh, bad un sa pyni ha u ïa ki kam kiba kham khraw ban ïa kine, ba phin dup lyngngoh ngaiñ. Thik kumba u Kpa u la pynmihpat ïa kiba ïap, bad u ai jingim ïa ki, ha kajuh ka rukom u Khun u ai jingim ha kito kiba kwah ban ai. U Kpa um ju bishar ïano ïano, hynrei u la ai ka bor bishar ba pura ha u Khun, khnang ba baroh kin dup ai burom ïa u Khun. Ha kajuh ka rukom, kumba ki ai burom ïa u Kpa, jar u bym burom ïa u Khun, um burom ïa u Kpa uba la phah ïa u. Shisha shisha nga ong ha phi, jar uba shahshkor ïa ki ktien jong nga, bad uba ngeit ha uta uba la phah ïa nga, u don ïa ka jingim bymjukut. Un ym hap ha ka jingbishar, hynrei u lait sha shiliang na ka jingïap sha ka jingim. Shisha shisha nga ong ha phi, ka por ka nang wan bad ka dei mynta, haba kiba ïap kin sa ïohsngew ïa ka sur jong u Khun U Blei, bad kito kiba shahshkor kin im. Naba kumba u Kpa u don ha ka jingim ha lade hi, kumta u la ai ha u Khun ruh ba un don ïa ka jingim ha lade hi. Bad u la ai ha u ïa ka bor ban bishar, namar u long u Khun u briew. Wat lyngngoh ïa kane, ka por kan sa poi, haba kito baroh kiba don ha ka jingtep kin sa ïohsngew ïa ka sur jong u, bad kin sa mih na ki jingtep. Kito kiba la leh bha sha ka jingmihpat jong ka jingim, bad kito kiba la sniew sha ka jingmihpat jong ka jingshah pynrem. Ngam lah ban leh ei ei da lade hi. Kumba nga ïohsngew nga bishar, bad ïa ka jingbishar jong nga ka long kaba hok. Namar ba ngam leh ïa ka mon la jong, hynrei ïa ka mon jong uta ba la phah ïa nga. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ha U Trai Jisu Khrist, ka Gospel kaba ngi ïohsngew mynta, kaba ngi dang shu dep pule, ka dei ka Gospel kaba ïai bteng na ka Gospel kaba ngi pule mynnin ha ka Mass kaba khuid. Mynnin ngi ïohsngew ba U Jisu u pynkoit ïa uto u briew uba don ka jingpang 38 snem kynthih. Bad mynta ka sngi ngi ïohsngew bad ngi ïohi ki Pharisi ki pyrshang ban pynrem ban wad dong ïa U Jisu namar u pynkoit ïa uto uba pang ha ka sngi Sabbath. Kynmaw ba U Jisu u pynkoit ïa uto uba pang ha ka sngi Sabbath. Dei namar kata ka daw ki Pharisi, ki stad aiñ, ki pyrshang ban wad dong, ban wad daw, ban pynrem ïa U Jisu. Hynrei ngi ïohi bun sien, wat lada ki Pharisi, ki Sadusi bad ki stad aiñ ki pyrshang ban wad daw, ki pyrshang ban pynrem ïa kaba U Jisu u leh. Ki ong man ka por U Jisu u pynkoit ïa kiba pang, u pynkoit ïa kiba shitom, u pynkoit ïa ki briew kiba shah teh mraw ha u bymman, ki ong ba U Jisu u pynkheiñ ïa ka aiñ lane ka rule jong ka sngi Sabbath. Hynrei ko hynmen ko para, U Jisu u hikai ïa nga bad ïa phi. U ong lyngba kane ka jingleh jong u ba ha nga bad ha phi ruh kumjuh, lada ma ngi ngi im bad ngi bud ïa ki aiñ ki rule jong ka balang jong ngi, hynrei ngi klet noh ban leh isynei lane ban ïarap ïa kito kiba donkam ka jingïarap ka jong nga ka jong phi, kato ka jingim ka jong nga ka jong phi ïa kito ki rule ki aiñ jong ka balang kin ym wanrah jingmyntoi, kin ym wanrah jingaiei ha ka jingim jong ngi. Ka nuksa ïoh lehse ha ka sngi shah jingit, ka sngi balang Byrdepei, lane ha ka sngi Thohdieng Bakhuid, ka balang ka hikai ïa nga bad ïa phi ban shah jingit bad ban kyndiah. Ha kato ka sngi da lade ma phi phi shah jingit bad phi kyndiah pura baroh shi sngi. Hynrei ha kato ka sngi phi ïohi u briew uba donkam ka jingbam, namar u don ha tmier jong ka jingïap, namar ba u shah thngan. Lada phi ong, o, ngam lah ban ai bam ïa une u briew, namar ba mynta ka sngi ka dei ka sngi shah jingit, namar ba ka balang ka ong ïa ngi ban shah jingit. Lada ngi klet noh ban ai ka bam ïa uto u briew uba don hapdeng ka jingïap thngan, kato ka jingbud ka jong nga ne ka jingleh jong nga ïa kato ka rule ka aiñ jong ka sngi shah jingit ha ka sngi balang Byrdepei lane ha ka sngi Thohdieng Bakhuid, kato kan ym myntoi ïa ka jingim ka jong phi lane ïa ka jingim ka jong ngi. Kynmaw ko hynmen ko para, lada ngi bud, lada ngi im ïa ka jingim jong ngi katkum ka aiñ ka rule jong ka balang jong ngi, ha kajuh ka por ngi hap ban don ka kam leh bha, ka kam isynei, ka kam ban ïarap ïa kiwei. Kane kaba U Jisu u hikai ïa nga bad ïa phi. Wat lada ki Pharisi, ki Sadusi, ki pyrshang ban pynrem ïa u ïa kaba bha kaba u leh ha ka sngi Sabbath, hynrei ma u pat u nang ïai leh ïa kaba bha. Namar u tip ïa kaei ka kamram kaba U Kpa jong u la ai ïa u. U Kpa jong u la ai ïa u ka kamram ban pynim ïa kiwei, ban wanrah jingpynim ïa kiwei. Dei namar kata ka daw U Jisu u leh ka kam kaba bha ha ka sngi Sabbath ban pynim, ban wanrah jinglaitluid ïa kiwei pat ki briew. Kane kajuh kaba ma nga ma phi ngi dei ban leh. Ka jingim ka jong nga ka jong phi ka dei na ka bynta jong kiwei ban wanrah jingim, ban wanrah jinglaitluid. Dei namar kata ka daw wat ong ba nga la pynkheiñ, ngam pynkheiñ ïa ka aiñ, ngam pynkheiñ ïa ki kanun jong ka balang, hynrei ngi klet noh ban leh isynei ïa kiwei. Ko hynmen ko para, dei namar kata ka daw to kein ngin bud ïa kaba U Jisu u la hikai ïa ngi bad ngin im ïa kaei kaba U Jisu u la leh ruh kumjuh. Kaba ar kaba ngi ïohsngew na ka gospel ka dei shaphang ka jingbishar. Ka jingbishar ha ka sngi khadduh lane haba ngi la ïap noh na kane ka pyrthei, haba ka jingim jong ngi ka la kut noh na kane ka pyrthei shong basa, khlem pep ka jingbishar ka shong ha ka kti jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar U Blei U Kpa u la ai bor ïa la u jong u Khun U Jisu ban bishar ïa ka pyrthei, ban bishar ïa nga bad ïa phi. Hynrei U Jisu u ong, ka jingbishar jong U Jisu ka long kaba hok. U bishar ïa nga bad ïa phi katkum ka rukom im ka jong nga ka jong phi, katkum ka rukom leh jong nga bad jong phi. U Jisu u la ai ïa ngi kane ka jinghikai, kaba jar uba pdiang ïa nga bad uba im ïa ki jinghikai kiba ma nga nga la hikai, ïa uta ngan bishar bad ngan ai ïa u ka bainong lane ka jingim bymjukut. Ko hynmen ko para, mynta ka sngi bad ha kine ki sngi ba wan ki ban sa bud jong kane ka sngi, katba ngi dang pynkhreh na ka bynta ka Paskha, bad kumjuh ruh katba ngi dang jan ha ka taïew kaba khuid, ngi hap ban kylli ïa lade. Hato shisha ngi pdiang ne em ïa u Jisu ha ka jingim jong ngi? Hato shisha ngi la pyrshang ne em ban im ïa ka jingim kaba u Jisu u la hikai, ïa kaba u Jisu u la im ïa lade? Ko hynmen ko para, ban ïoh ïa kata ka bainong jong ka jingpynim bad ban ïoh ïa kata ka bainong jong ka jingpynrem, ka shong eh ha nga bad ha phi. Kumba u Jisu u ong, da lade ngam lah ban leh ei ei. Hynrei ka shong ha uta U Blei U Kpa uba la ai ïa nga kane ka bor, uba la ai ïa nga kane ka jingïeit. Kumjuh ngi ruh ngi dei ban sngewthuh, kam shong ha nga marwei, kam shong ha phi marwei, hynrei ka shong ha uta uba la ai ïa phi kane ka jingim, uba la ai ïa phi kane ka jingngeit. Aiti bad ngeit bad shaniah ha uta U Blei uba la ai ïa phi kane ka jingim, uba la ai ïa phi kane ka jingngeit. Lada phi aiti ïa lade ha u, khlem pep phin sa ïoh ïa kata ka bainong jong ka jingpynim kaba u Jisu u kren mynta ka sngi ha ka gospel. Dei namar kata ka daw to kein mynta jar jar shipor ngin duwai. Ngin pan ka bor na U Trai jong ngi. Ai ba U Trai un nang kyrshan ïa ngi iwei pa iwei, khamtam eh ha kane ka sngi ba ngin lah ban im ïa ka jingim jong ngi katkum ka aiñ, katkum kita ki rule jong ka balang, bad kumjuh ruh ba ngin lah ban leh kam isynei ïa kiwei. Ngin ym klet ban ïeit, ngin ym klet ban ïarap ïa kiwei haba ngi im ïa ka jingim jong ngi katkum ka jinghikai jong ka balang. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin ïeng, ngin phla ïa la ka jong ka jingngeit. Nga ngeit ha U Blei, U Kpa badonbor baroh, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun da U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ba shah la beit hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, u la ïaid sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh, nangta un wan pat ban bishar kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingsyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. 381. Peit kane ka jingtyrwa, peit ïa ngi ko Trai. Kat kaba ngi don kynrad, ngi sngewbha ban ai. Thikna jong me Trai, thikna jong ngi. Jingim jong me Trai, jingim jong ngi. To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long ba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai, pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh bad burom kyrteng ka jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad balang bakhuid jong u baroh kawei. To ai ba ka bor jong kane ka jingkñia, ko Trai, ngi kyrpad, kan sait khuid noh ïa ka jinglong pop barim jong ngi, bad kan pynroi ha ngi ïa ka jingim bathymmai bad ka jingpynim. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long ba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar lyngba ka jingshah shitom ba pynim jong U Khun jong me, ka pyrthei baroh kawei ka la nang ban phla ïa ka burom bymjukut jong me. Naba da ka bor ba phylla jong ka diengphna, me pynpaw ïa ka jingbishar jong me ïa ka pyrthei, bad ïa ka bor jong uta ïa uba la sahnarphna. Bad kumta Kynrad, ryngkat bad baroh ki angel bad ki riewkhuid, ngi ruh ngi ainguh aidem ïa me, katba ngi pynbna da ka jingkmen. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Trai, Hosana sha jrong, Trai, Hosana khlem kut, Trai, Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Trai, Hosana sha jrong, Trai, Hosana khlem kut, Trai, Hosana ïa U Blei junom. Da shisha me long bakhuid, ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka mjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi, U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u, bad ngi die na kane ka khuri, Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai, ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi ba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngi long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u kpa bakhuid jong ngi, u Albert Marwein u bishop jong ngi, ka kynhun ki bishop bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïathiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngi long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da U Nongpynim bad kumba la hikai ngi da ka ktien Blei, ngin nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. To pynlait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, ba ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ha ki apostol jong me: Ka jingsuk nga ai ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me, ma me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai ka don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïa tyrwa ïa ka dak ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ka jingsuk bad phi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk ïa ngi ba la shah khot sha kane ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam shym hok ruh ban rung hapoh ka ïing ka jong nga, hynrei shu ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam U Khrist kan ri bad kan ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Khrist. Kyrmen bad snam u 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 Khrist. Jingim jingngeit me ai namar jong nga, bad nga ngam lah ko Trai khlem da tyrwa. La ka jingim sngewnguh, wat la nga duh kyrduh, naduh ka sngi ka duh, namar jong me. Na ka jingisynei namar jong nga, la snam me la tesei halor diengphna. Hikai shitom ban shah ïarap diengphna ban bam, katba ki rwai ngan rap namar jong me. Ko Jisu ba ïeit, sa shisien ha kane ka khyllipmat, haba me la wan ha ka dohnud ka jong ngi, ngi dap da ka jingsngewkmen, ngi dap da ka jingkyrmen, ngi dap da ka jingïeit bad ka jingsuk ka jong me. Dei namar kata ka daw ngi pynpaw keiñ ka jingsngewnguh, ka jingïaroh, ka jingkhublei ka jong ngi ïa me. Ngi ai ka burom ka nam ïa me ko Trai na ka bynta kane ka jingaiei kaba me la ai ha ngi. Ko Jisu ba ïeit, ngi nang wanrah baroh ki jingkwah, ki jingthrang, ki jingangnud kiba ngi don ha ka jingim ka jong ngi. Kyrpang eh ha kane ka sngi ïarap keiñ ïa ngi ba ngi lah ban leh isynei, ba ngi lah ban leh bha bad ban ïarap ïa kito baroh kiba donkam ka jingïarap, ka jingisynei ka jong ngi. Ba ngi lah ban pynim ïa ki, ba ngi lah ban ai ïa ki ka jingim kaba thymmai. Bad kumjuh ruh ïarap ïa ngi ko Jisu ba ngi long shisha kata ka lad jingaiei kaba wanrah jingkylla kaba mut ïa kiwei, ba ma ki ruh kin ïoh ïa kata ka bainong jong ka jingim bymjukut. Ko Jisu ba ïeit, ngi wanrah khmat jong me ban buh khmat jong me keiñ ba men ktah ïa kito kiba pang kiba shitom, ba men pynkoit ïa ki na ka jingpang ka jingshitom jong ki baroh. Ngi nang kyrpad ïa me ko Jisu ba men ktah ïa ka dohnud jong kito kiba donkam ka jingkylla kaba mut. Ai ba ma ki kin sngewthuh keiñ ïa kata ka jingïeit ka jingisynei, ïa kata ka jingkhot ka jong me ban wan phai biang sha me. Ko Jisu, ktah ïa ka dohnud ka jong ki. Jisu ba ïeit, ha kane ka khyllipmat ma ngi kum ki khun ki jong me kiba dap da ka jingkyrmen, kiba dap da kata ka jingngeit ha ka jingaiei, ha ka jingisynei, ha ka bor bad ki kam phylla ka jong me. Ngin duwai ïa kane ka jingduwai jinglehkmen Jubili jong u snem 2025. Ko Kpa uba ha bneng, Kwai ba ka jingïeit jong me ha ngi, ha u Khun jong me u Jisu Khrist, u Hynmen jong ngi, ïa ba ka thylliej jong ka jingïeit kan klang ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan kylla dur ïa ngi na ki nonglum lyngkha bym ju shongthait ban bet ïa ki symbai jong ka gospel. To ai ba kito ki symbai kin pynkylla dur na shapoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei mariang baroh kawei, ha ka jingkhmih lynti ba thikna ïa ka bneng bathymmai bad ka pyrthei bathymmai. Haba ynda ki bor jong u bymman la weng noh, ka burom jong me kan tyngshaiñ junom. To ai ba ka jingaiei jong ka jingbulli kan kyrsiew biang ha ngi ïa ki pilgrim jong ka jingkyrmen, ïa ka jingangnud, ïa ka thiah jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad ka jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi ha satlak pyrthei. Sha me ko Blei jong ngi ba la kyrkhu junom, ka long ka burom ka jingïaroh junom. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ïa ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, ba la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ïa u Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap ka jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. Ko Trai, ngi kyrpad, wat shah ba ki jynai ba kynja bneng jong me kin wanrah ïa ka jingpynrem ha kito kiba pdiang ïa ka. Namar me la ai ïa ki kum ka jingpynkhiah na ka bynta ki riewngeit jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Nguh ka khlieh, pdiang ka jingkyrkhu ki jong U Trai. To ai ba ki shakri jong me ko Trai kin ïoh ka jingïada jong ka jingïeit sbun jong me, khnang ba da kaba ki leh ïa kaba bha ha kane ka pyrthei, kin poi sha me uba bha tam. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Amen. To leit suk, ïeit bad shakri U Trai da ka jingïeit jong phi markylliang. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nambar 59. To don ryngkat lem, A Trai ba isynei, naba ngi la leh pop pyrshah ïa me. To dem sha ngi ko Trai, sha shkor ka jingpyrta, wat ym kyntait lypa, ba wan ki pop ban phla, ki kpa jong ngi hyndai, ïa me ki ïa pyrshah, da pop da song byllai, ban ñiew ïa ki ngim lah. To don ryngkat lem, A Trai ba isynei, naba ngi la leh pop pyrshah ïa me. Burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.